Ka office jong u district school education officer riboy district hakan reuterik unailur arjar phuai kalarake ya jingdam repose nam kasngi burom kinohikai haka program ka bala penlong hakani ka office trikam hakani ka silai don rengkat langru ameli ka nongpo konsensi uba meral bond cm kumkongsan ki officer ka office deputy commissioner riboy district lambat kiwipan kidon kinohikai school kibiyo ka siu ka khamrit kidon kinohikai school kibiyo ka siu ka barit Dek jing syakri jung pi galong kumju, ki ai ki ju ki sembok perkat ye baro. Dek kita kadau mi dewan ai buram ni. Nga ngukit ram mi la de kum unong ni khmat bahadu menta ya ka system. Educational system hapo ka jela ka jungi ni patla ban penpe. Ba kinong hikai ka jingyo ka ki ki balong apa ka kum ki section ki ki gidon. Marga jing hikai ka baki ai ta galong kumju ni. Unong hikai ke government LP school, but unong hikai ke private school, unong hikai ke SSA, lani ke ad hoc ke deficit. Karkom hikai ke syllabus kolong kumju. Kajing syakri jung kir kolong kumju. Hendri kajing siu kah ye her. Kadang ke disparity ni. Jenamar kata ngasuk kiram ye lagi. Kumnong ikmat bahadu mentah. Gimpanla ban legislate ban penbej ya kani. Hagi digilais nem tam ke pengil persang ban yo ekalat bania keren bania debate bania thir di persang ndrung ini sempok bagi nong hikai ke bi ki jugi ke profession ke badan buram ke jinang jing start ke bagi psut hagi jabing ki jong kini lawe ki banwan ki de banyo ke due recognition na gemerta ke jing siu ni kidon sibun kidon hikai ki bami hammi hasurok habya rak lama habya dharna habya protes pendawai dah, dan sibun ki jing dengkam ki ad hoc ki nongkai ki ad hoc ki dan lagi jong ki isu ki nongkai ko ki deficit pattern ki dan lagi jong ki isu ki jong ki but mudah on behalf jong ka system lam nong ngang semua ban maaf na ki nongkai fraternity ki jong ki ki babu ki miss ki jong ni wan nong su e ya ki tim bomla na kaliang jong sistem sorka ban ai ke dir recognition ya ki jing siu gitu tendre ki render ke service ke jong pi beli sibun na kamta jong ni ki bedap ni dan kat ban pi banang yakun lagi por ki banwan ban i hagawai ke ski bagi no kai bi ki jong iru kin long apa ke jing yo ke jong ki ya ke jing siu ke tulok salary ke jong ki facilities ki begini ban yo bat muta